jingkhwai kaba lashai ka competition hangne ha Pamphyrnai ka long ka jingkhwai khabam. Bad ki prize tang ka jingkhwai khabam hynrei ki prize ruh kiba hit ki lak ki don haduh lai tylli bad 50 hajar haduh ar tylli bad ki 30, 20 haduh ki don haduh 10 tylli. Te ki consolation ruh ki consolation ki don haduh 30 tylli, 3-3 hajar. Te ka bai rung ka long kaba tad bha. Ka bai tiket ka don tang 600 tyngka. 600 tyngka phin ïoh shi lak shi lak haduh lai tylli sa ki 50 hajar. Bad paralok ka jaka ruh kaba dang biang bha lada phi wan lashai ka sngi. Peit kine ki jaka ban buh ne tiket buh jaka. Phi ne jaka buh jaka. U tiket u dang don tang uwei peit. Kane ka jaka kaba dang lait kaba dang bun. Te peit ngan leit sha nangthie paralok. Hangne dang don tang uwei u rawan ba buh jaka. Te hang peit kane ka dei ka jaka kaba pdeng bha ban khwai. Bad kaba mo kaba ki dohkha ruh ki sngewtynnat bha ban don shane sha ban wad jingbam shane hynrei ki rawan kim da dom pat wan re. Te nga kyrpad ïa phi ki rawan te sngewbha ban ïa wan ha lashai ka sngi. Ki jaka ruh kiba dang bun kiba dang lait. Peit haduh nangthie ruh. Haduh te ki jaka kita ki dang lait bun bha ki jaka. Peit paralok kane ruh ka dei ka jaka kaba pdeng bha hynrei ki tiket ki dang kine ki tiket ki dang khyndiat bha. Peit ki dang don tang khyndiat. Te kane ka dei ka buh ksiar ïa phi ki rawan. No, wat la ka dei tang ka jingkhwai khabam hynrei ki prize ki long kiba hit. Pyrkhat ma phi 600 tyngka. 600 tyngka phin ïoh ki lak kiba hit kiba hit. Te paralok phin sngewbha ban ïa wan ban sakhi hi da lade ban wan ïa shim bynta ka jingkhwai lashai ka sngi. Ki dohkha ruh ngi la theh kiba bun te tang ki dohkha rim ruh ka don kawei ka dohkha kaba 24 kilo kata ka dei ka dohkha tymmen mo dohkha kha pyllun. Te nga kyrpad ïa phi ki paralok rawan, ka lucky draw ruh ka don haduh, ka don ka lucky draw kitai ki kali peit. Katai ka Alto K10 brand new. 3 lak tyngka. Lane phi kwah ban shim na ka kali ne phi kwah ban shim tang da ka pisa ruh yn ai ïa phi. Bad uba ar yn ïoh 1 lak bad kumta ter ter haduh ki prize kiba saw. Te kumta paralok phin wan hi ma phi lashai ka sngi. Nga kyntu kynpham ïa phi ki paralok rawan sngewbha ban ïa wan bad ban ïoh ïa ki prize kiba hit mo. Ngin long kiba bok tam na bynta ka lashai. Peit ki dukan ruh ngi la pynkhreh thias na bynta jong phi ki paralok rawan. Te tang kumta khublei shibun.